Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakan huan yelekai jong ka Pyndengrei kalayok ban Rung syaka final, jong ka lempong yelekai Super Division Kanongstone District Sports Association, ya kabalatip kum ke Ndsa Premier League Football Tournament Arhajar Arpawar. Kadai ka 6 tambat ka jingyok ban Rung klik ha ka final, kadai hadian baka Pyndengrei kalayok ban Kore ka jingjom, da ka baka la penlim no da sigol lanot ya kanong Pyndeng, ha ka jingyelekai qualify ha ka baar. Kabalalong hakas ni baar katayo, Hamadan mau ke diang West Khasi Hills. Syuk-syuk ka 6 job jong ka Pyndengrei kalawan ru leng baka gol ya ka ba hopefulness wanyang, ulayok bantep bat penki ya ka jar, ha ka minit ka bak hadu jong ka tay ka jingale kai, kata ha ka minit ka bak handai po. Kum taleng baka tay ka jingjob ka Pyndengrei kan hap banya kun biang ya ka klik mauli waisi, ha ka final ka banlong ha ka arpaulai terik ubanai nailur, arhajar arpawar ha ka por shibaje janmin. Mana? Ilong bol mo. Flick. Oh, come here. Spot, Sam. Eno. Only. Apa hol. Terang hat long. Eno, asai. Football. De. Ya, bujang, ya. Ayo. Iya, benak. Benak. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.